Baro ngidon menta ka arpusau tarik unok pra hajar arpulai hagaba baro ngitip bakane kasni kadei kasni kaba krau tam hagaba mangi gi Kristan ngirake pendon burom ya ka Christmas lane ka jingkha yau trai Jesu Christ unong pen im jongi iwei pa iwei bat jong ka perthei baro ka wei kum kadak jong ka jingpen kre jongi ya ka jingwan long briu utrai Jesu Christ ngipen kre habun kerukom kham tam ha kane kasni arpsau tarik ngidon kane ka jingyat Christmas carol bat kane ka Christmas carol kalasdang nengkong ha ka khat khandai tarik udi sembar khat pras pa sau phulai kane ka jingyat carol kalong ka wei ka dak ka shin ka bangi pen kre ban priang ya ukhunlung Jesu da ka jingkmen bat ka jing ich hala ki do nut hala ki yeng ki sem kisnong ki thau bat ha ka imlang ka sa lang ka jongi Tementa kasni kabalang Katolik kon Ribhoi district kalala ban penlong ya ka jingyat Christmas carol ha karukom kaba isyongkun ha kababun kipat runget jong kabalang Katolik kon kilaya shimbenta ha kane ka jingyat Christmas carol da ka jingriu blay bat ka jing surhem ha ka jing alam jong urang ba balang jongi ba Stephen Malai lembat gidkhot jong kabalang snong jongi kane ka jingyat Christmas carol kalasdang na kasnong lumpata bat lapen kut Hamadan ying mane Katolik kon ha kane ka Christmas carol la ai jing krenda i sister Donisha Wanyang halor kumno ngin penkre khambha ya ka Christmas ban priang yau Jesu kum us im ha ka jing im jongi bat la benrap daurang ba balang jong ka balang snong jongi ya ki kentin ai jing kublei ya ki paj riunget ki balaya shimbenta ha kane ka Christmas carol bat kum ju ru ila ai kublei Christmas basuk ya baro ki paj riunget bat lapen wai ya kane ka Christmas carol da ka jing ya di sha lang ha kata la don uwe usim kat ba udang yai lenti na ka wei ka jaka sha ka wei ka jaka ti kat ba udang yai ha ka wei ka shnong wala lap ya ka wei ka thei ba briu bat ula itnat bhaya ka ula kwa ula itnat ya ka hadu katra ti ula perkat kata kilat kilenting an le kum no ban yo ya ka ti kat ka ba udang perkat kum ni enda ula poi ha ying paki dolan lade ula perkat ngan le kum no ti ong o ngan le khot no ya ka bakan syong ha ka ni ka ying paki dolan ka jong nga bat ngan sa ai ya ka kat ka ba kadon kam tikat ke ba udang perkat umta ula kadon kendiat ke jing per ke bawan ha ke jing mut ke jong uong ladang le ya kane yo baki briu ki yo ba kane ke briu kam sngo tenat namar ke de ke briu ke ba de ke ba im ha ke jing im ke jong ka ha ka ha snong henre ladang awan ra manga ban im ha kane ke ying paki dulan yo ba kam don bat kam yo jiksuk ti ula perkat ngan le kum no ban yo ya kane ti khadu ula mut bat ula ong ka ba ngan yo ya ka dei tang nama da ka dau bangan loj no ya kane ka jinglong sim ngam nom long sim shu henre ngan le no syaka bat ngan le ya syaka bat ngan pong da ki sopi kum ba ki wei ki pong bat ka le syaka ti da kata ula lecha kata kum juru habangi perkat syapang kumno ujisu ulawan sya kane ka pertei kalong ka jingya serim bat kane namar ba ublei ujisu de usim de na ka daw ba u i e yang i ban pensyong ni aya kane ka jing i ka jong ula jit ya la ka jong ka lenti ban pen i ya ka jing i yang i bat ula ino ya ka jing long sim ka jong ulawan ha kane ka pertei kabalang Katolik kon ha kane ka si arpsau tarik ka rakep nun burom ha kane ka si ka ba hi kum kabalang hi baro ka we ni yat karol nadu ka por si baje siteng bat adu ka por sau baje di kum ka kane ka por kum kabalang ni ay kublay Christmas basuk ya baro khoi ki para bagai jong kane kabalang bat kumjoro na kabanta ki para bagai
ka page ya kane ka social media punta ipau ke sungu ka bakrau ya blade la kanda nong gunung thau kane ka si wala ai ngi ka si ka bakarpang ka si ka ba mo la yada wala subar sukerengi wala pelai ngi na ka jimpang ki sitom kumtang ilala ban pendep ya kane ka program jingi tat adu kane ka klimat ka pabenta ke kublai sibun ya pi baro ki para bangi di balayuan banesi menta kane ka si kum si benta ka jing rakep nun burom ya ka si Christmas ka jiwan suspa yonong penin jingi utra jingi jisukri bawan suspa sya kane pertei ban terlaj yang ni nakapop kasang dongi kumpul bendriu kublai sibun kublai sya jangu Christmas masuk